Ka telong khubor na gipulet ha ka janmit jong ka arpulai terek uyayong arja arpusau kali thu bah ka por no phai sngi lakem arngut gibre gi basuba don khti ha artli gi jingja penyap klap ya ki barjala hamau ro ka belaja ha ka spau terek uyayong arja arpusau bar ha isya mati ka belaja ha ka arpunyo terek leber arja arpusau Wei nagi basak kem na maulai ude basuba don kti ban penyap klep ya wei nong bela barjala ha maulai mauro kat ba wei pat ubadai na nong thamai ya bala suba don kti ban penyap ya ki arngot ki barjala ha isyamati ha ka bala kem ya u na jan civil hospital Shillong kumban syukudauru bagi pulet na jingja penyap klep ya ki barjala ki kem arngot ki khot ka Khasi Students Union South Khasi Hills District Unit ha ka step senya jo ka artarek uya yong arja arpusau kini ki arngot ki barjala ki belasak penyap klep ha isyamati latip kerteng kamu Ishan Singh bat usujit data kat bau basak penyap ha maulai mauro latip kerteng kamu Arjun Rai Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya